Mình có nghe số ban anh ngồi yêu belai, bộ play nghe cái này kalat, kum kabalang ya kabangin la ban ya thu, kan dia tak beda. Berkat history jong kabalang Presbyterian Jayau. Ban ai ku belai ruah kan kapor, nak mtaka Good News Channel, jong ke jaseng samla KGP Synod sabni, keba ai ngi ruih kan kalat bangin yo ban ya thu, beda bat kan history, ya keba kapli lembai ni lat iwa kan dia ngin yo ban tip Shushu akabide bat kabalang Presbyterian Jayau kaba layat menta ya kashispa senem tam kabalang Presbyterian Jayau kadon hapo upun kasnong Jayau kani kasnong kalong kanong rit ha kabala buhay snong nagi briu na lat dom kabalong nagi than mairang mau plang bat meliam bat dai ha kasnem khat praspa nder punriu hadin balapen kriano ya kasor na sora sa Shillong badda ka jingpeliru ya kasurok kali na Shillong siya Guwahati kilanang buon kikali kit kulay kikali boarding bad kakali tomtom bad lemba kajing buon juga ni kikali kajing dawa pelangru kalanang jur kumta kani kalanang kering shushu ya kibabun ba kibriu banwan syong shnong hangni bat dai hak bakum kata kapor jong kejingwan jong ni kesor hang ni baka balang Kristan ru kelaseng nongrim hakani kejaka bat kham kerpang lingba kejing terei jong babu donrai dingdo bangi syamba ka balang Kristan layo banang su thiet shushu haus nam kat praspa kat nyup kendai habaka klam ka bajur kalaja Shillong kentup ya kasnong Jayau bat maulai bat daka jing syakri bat IT lut met bat museum jong usahab German Jones ha kaba ya rap ikibriu kalanang kring shushu ya ki shibun ki museum bat wan shau Jesus Christ ha kaba pen baptis ru iki babon bat pen ya so ru iki babon syakabalang kata syakabalang ha maulai Namar ba 4 don kabalang Jayau. Haba usahab J. Seredic Evans ulawan ban shimti kakam headmaster ha Shillong Government High School haga senem kat praspa kandai huwei. Kajinglap ika gospel ru kalanang jur bat kalanang klan. Usahab ulat hiru ya ulum Jayau. Ubah hadin latip ru yaka ya hukum ulum Seredic bad ula penyeng ya hospital bad daitat bad ulayo ru panchna ya kayeng school bad lanang yo banang ai ru shu kajing penbena ya ka kubur babha syapang kajing penem bad kani kalalong ka bashirhem hadu kata-kata hagwei dei bad kajing penbena ya ka gospel bad dei ha ka senam khat praspa khandai pukhandai latung ya kabalang Jayau haga jaka kala don lupa kana ka normal school bat latip ya ka haka beningkong kum ka Jayau Methodist Church bat kani ka kerteng kalane kumta hakikot kisla bat lanang bat lapen kala ya kani syaga Jayau Presbyterian Church dei tak hadu usnem karkandai spa nyup haka poar ka sedang kabalang Presbyterian Jayau kahap po ka maulai Lingkon district shushu haka senam karkandai spa saw habalo ordin pastor yau babu Jacobus haka assembly hamairang ulawan banyarap banpet ya kabalang Presbyterian Jayau bat kumjuru ya kabalang Presbyterian maulai bat hakani kajuhi kasnem Reverend Robert Jones bat babu William Lewis kilawan banyarap hakabajit temen besan hapo kabalang bat hakani kajingjit temen besan kabaningkong kabalang kalayo laingut ki temen besan bat kita akilong Ubabu Dohori Robmir Uradon Singh Dingdo
ukpa i rupa mai ban usa marwen balong ukpa jong i presila hakasnem khat khandai spa khat lai u Dr. H. Gordon Roberts ulawan syakari jongi ban seng yak hospital haulum seredik uni ulatarwa bante kayi mani jayau hang tahi haus nem khat khandai spa khat para ban amla khlem daken mau kerpang ya babu dohori ubala saibor marway ban kum juru kat bala na upat ba upat para banget jong kabalang paro kawai ban ya Dr. H. Gordon Roberts ubala pendam ya kabadang duna but they house nam ka kandai spa arusau layo ban pen kentang ya kata kaying mani kabaningkong bat lemah kan kapor ngimla kelam dakan mau iet kan mau burom ya ke jingno senyang kabakoror jong ki missionary ki nurse ki doctor ki pastor ki evangelist bat ki teman basan lem ringkat bat ki long kemi ki long pa bat ki kun samna ha ka ba pensan penrang ba ya ka balang Presbyterian Jaya ha ka kapor bat kalayoru ya ka jingalam ka bastan jong ki guardian jong ka normal training school kibal ai mensiam shibun ya ka balang kamtam ya ka jeseng samla kabalanang pen klan shushu ya ka da ka jingwan jong ki samla lushai lani ki mizo ki garo bat ki naga ki bawan ban puli shani bat ki basa hai hostel hagat gopor ka jeseng lapanyat ya ka hakaktin pareng bat kum juru hakaktin khasi bat kaniru kabateng hakabahikai haki school pen pau bat kabah pla hagat gopor latipru ya kabalang jeyau kum kabalang kisamla namar bakalong kashlem sandur ban penmi nong terei hakaling ka ukenran namar onda haba kilalet kila pendap ialah ke jong ki jing puli ki jong ki kilalet pai pat chele ki jong ki snong ki jong ki kini kilala kelapan wan kinong syarai hapo lagi jong ki balang hapo lagi jong ki snong ki jong ki kum ki pastor ban ki teman basan pat amdei tanggata ki yoru banno senyang syaka imlang salang dak baki ya shimenta ha ki kam snong kam thau hakasnam khat khandai spa nrupsau namar ba ka balang kalanang roy hage jingbun brio kum ta lai dong kam ban thau no da ka wei pat ka ying mani ka ba kham he dei utaman basan prime rose kat pho ubala shimi ka sinjam beningkong ban pentulun ia kani ka kam ka ba krau ban ula IT shisha met bat minsiam hadu bandat pendam ia ka ying mani kanong rim jong kani ka ying mani habalate ya ka kalong ka ying kalong ka ba jeliu ba syapo kanang bala ban pendong kam ia ka benta ka ba syapo kumba kalong mentah ka kam kalong ka ba krau bat ka ba syimpor hadu kata-kata badai hadu ka arpau tarik ubana April khat khandai spa propusau balayo ban pen kentang ya ka kendiat akan ikapuan ngakwa ban ya thuru bakung kabalang nginumla ban klet yusnem khat khandai spa khandai phundai ubolong usnem jong jing sa jing kan mau junong ma ka history jong kabalang Presbyterian jiao namar dei hakani ka snem bakabalang kalayo ban rakhi ya ka jingdam shispa snem ka jongka bat hakani ka snem la penlong ya kani ka jing rakhi hau banai Oktober hakanyo nadu kanyo tarik hadu shpau tarik bat ka thim jong kani ka jing rakhi kalong kabalang kaburom ukres
ha ka berthai sorry la peliru yau commemoration tablet jong ka centenary da Reverend El Dakhar bat kala don ke jingkemen bat ke jing shirhem ka bakrau happening ki khot jong ka balang baro nadu ki heb beret ki khun samla hadu ki longkmi ki longkpa ni kilaya yo mani shimenta ha ki program ki ba pair ha ki ni ki sautli ki sngi wangi pelong ya ka jing rakhia bar kum ke jing sa jing kan mau ha ka ni ka jing dap shis pa snem ka balang da ka wei ka jing mut kilekut ban kentiu lani ban upgrade no ya ka school jong ka Jayau Presbyterian LP but UP school Shaka higher secondary school but hakate hi ka snam layo ban kentiu ya ka shaka secondary school but daitat hadu usnam arajar khatsa bala kentiu ya ka shaka higher secondary but ni aingo yo blai ba kani ka school haus nam arajar aku saw kan sayo ban rakhe ya ka jingdap shispa snam ke jongka hakani ka puar nga kwa ban ya thuru ya phi ya ki jing priang ke jongi kum ka balang ye ki jesang ki bakerpang bar kini ki jesang ki bakerpang ki lalong kum ke jingsa jingkan mau yang kum ka balang ka bala pendap yang kum ka balang da ke jingkemen ka bakrau haba bangi yo ban pediang ye kini ki jesang ki ba pair ho nalor ki jesang district bat ki jesang presbytery ki bangi yo ban pediang ni aingo yo belai ba haus nam khat khandai spa san kupra ka balang presbyterian Jayau kayo hakasien ka baning kong kayo ban pediang ya ka jesang sinat jong ka KGP sinat kum churu haus nam khat khandai spa prapho ka balang kayo ban pediang ya ka youth leadership conference jong ka North East India Christian Council but how banai April pan jong ka snam khat khandai spa khandai priu kayo ban pediang ya ka jeseng pat ba jong ka North East India Christian Council but kum churu ha usnam ar hajar ha kan riu trik bat hadu khandai trik April yo ban pediang ka youth assembly jong ka North Eastern India Christian Council lightly ki jeseng ki bakerpang jong ka North East India Christian Council kum ka balang ngiyo ban pediang bat ngiwi ya ke jing ya terilang jong ki dekhot jong ka balang bat ki jing sherhem ka bakrau nadu ki baret hadu ki basan apa ngiyo ban pediang kini ki lightly ki jeseng ki bakerpang jong ke NEI CC kum churu kum ka balang haba ka KGP sinat kayo ban rakhi ka jingdap shispa san posnem jongka kata nadu ka khat saw hadu khat khandai tarik ubanai march jong snem khat khandai spa khandai we ka balang Jayau kalayo kalad ban priang ya ki khandai spa ngut ki delegates bat ki samla jong ka balang hagata ka por kila penyeng ya ka pandal ka ba ipu iping bha hamaran Sudan nagamenta ban pediang ya kitai ki delegates shushu kawai ni ki jenglang ka bakham kerpang ba ka balang kayo ban pediang kalong bat kata kalong ka jing pediang ya ka convocation house nam arjan nyo jong ka Senate of Serampur but ya ka commemoration service ka balalong hakash potrik ubanai February jong kata kasnam bat kani ka dei ka sin ka baningkong balayo lat ban pelong yak bakum kani ka jing yalang ya ka ba ka balang ka jongi hang ni Jayau ngiyo pan pediang ya ka shushu kum ka balang ngilayo ban pediang ru ya ka quadrennial assembly ba arpu henriu jongka National Council of Churches NCCI
dan ni ka National Council of Churches ha India hakaba kalayo ban pelong ke jeseng bat ke jinglang perkhat kam jongka ha kitarik ban shitarik hadu sautrik ubnai mi jong snem arjar pra bat lembah jong kani ke jingwan nilayo ban pediang ya kibakumba nyu pungut kidelkis jong ka assembly jong kani ka assembly Shushu kabalang house nam arjar shipo arfu pratrik adu lai puai trik u Oktober nilayo kalat ban pediang ya ka Presbyterian Women Fellowship Biennial Conference kom Silver Jubilee Celebration hakaba ka theme ka jongka kalong Vision Beyond 2010 bat ngi i balimba kani ke jing pediang ke jungi ya kani ke jeseng ki khun kan thai ki long kami hapo la ka jong kabalang lem berkat bat kabalang ibar ko we nyo ban pediang ya ki sanspa ngut ki delegates bat kini ki layo ban sa aki yeng jong ki para banget bat kaba kerpang kalong bakum kabalang ka Presbyterian Women Fellowship kayo ru banbu yaw mau sa jingkan mau jong ka jingrakhi ka jong ka yaw silver jubilee celebration ka jong ka hakba ngiyo banbu hakan ro jong ka kamra office kabalang ki parlok baro ni sutanat baniat ru yapi bahdin ki babun pautali ki snam ki balalayan kabalang Presbyterian jayau kalayo kala sa shisin pat ban pediang ya ka jaseng jong ka KGP Synod sepni how benai march jong ka snam arjar khatlai kata nriu hadu khandai tarik ubenai march hoi ke jing pen kre kalong ka bala jrong bat ka bashir hem hadu kata-kata da gid khot jong kabalang bat da ka jing terilang jong gid khot jong kabalang baro ni aingu yo belai ba ka jing pediang ka jong ye kani ka jeseng kalong ka ba job bat ka ba wanra ya ka jing kerku ka ba kraw kham kerpang iki khon jong kabalang halaki jong ki yeng kisem ki jong ki ni so komen ru bah pedeng ki jing ki babun ki bakum kabalang bakum no ngila ban yo ban penlong ki jeseng pat ba ke jongi kham tam ba kalong ke jeseng ka ba he ka ba jenjar ka bangin yo ya kamadan enringi aingu baling ba ke jing alam bar ke cipenya ki start ke jong belai kabalang kayo ban pediang ye ke ni ke jeseng sinat ban ngiyo ban pelong ye ke jeseng haga sngi utrai haga madan golflings bat ni aingu bo blei ukur ku bakum kabalang nila ban pediang ye kani ke jeseng ke he jong ka KGP Synod sepni kum kabalang kayo ru ban kenier ya ka kti ban pesu saha ke jing terei mission ban ke jing alam ya ka gospel kum bala shania ru haka ban pendem ya ka nilayo ban terei ya ka ban yalap ya ka gospel hapo nong patau hanong ra maulen rei maulen dem umber nong sedenam san bat maupun pelun kini baro kilalong balang lanyo satang ka maupun pelun ka badang long ka tanat balang tat hadu mentah hoi kum ka balang limba ka mission and evangelism committee kadang yai kenier ya ka jinglap e ka gospel ha ka ba nadu usnam arjar pra kalayo bantrei ha district jail ban ka balang kalakot syaka khat sausnam ka jingtrei ka jongka hangkatei ka jaka bat limbang ka jing ai jingbet jong kibor badipet ye ka jail ngiyo ban let visit man la ka sing sajan ban yo ban yaslok ban yo ban aimen siem ban kershan kerpang ikiti ki beriu ki basa ha ka tiga jaka limba ke jing tuai bat ke jing ikai limba ka ktien ka jong blai kum ka balang yo ru ban trei hayo pulu hak bangila sedang ru ya ke jing trei ka jong ni nadu snam arjar khatsan bat kani ka jing trei kala kot syaka news nam benta
but man la singi Tuesday but Friday ngiyo ban lej ban soundtrack ngiyo ban lej ban yalam ban ai ke jing slok kerpang limbah ki counselor ki bada ka mon sumha ki lej ban pendap ya kini bentar kum bala syania aki ho ni aingu yu blai belemba kani kejing syakri kejing teri kejungi hang thia po yu pulu ublai lengba kejing isnei kejung u pli ngi kalat bangiyo ban ya kawi ka yeng hang thia po lat long mali na ka bentar ban yo ban penlong ya ka kum ka counseling center bat kani shisha kalalong kejing rap na kamta kitu gibriu ki basa marjan hang thia po laut lat long mali bat kum juru ki badan marjan syatu syupo kithan puluh Shushu hausnam arjar kat kendai unlong unsnam jogi jingsa jingkan mau yang ikum kabalang bahaka ar punya uteri ubenai November kabalang lem ringkat bat kejing terilang bat kabalang Presbyterian Umsau soyong district bat soyong presbytery nilayo bat sedang ya kejing teri mission hapo kasinong soyong bat dom snon bat hakabang nilayo ban buru ya arngut ki mission worker ki baterai hakite ki jaga bat ngi aingu bakakam ka jong blai kelayan bat shubun ru kilamat i ki jingkerku limba kani ka jing syakri ka bangi don kum ka balang hakite ki arteli ki jaga ho ka balang limba uniusnam arjar arpuar nilayo ru ban pli sai ka weipat ka counseling center ha multi purpose complex jong kabalang hangtai hapo jayau langsning ha kaba ki youth worker jong ke jaseng samla ki arab ban ai counseling ha kate ke jaka kerpang nakum ta kitu ki khon samla lani ki rangba ki longkmie ki bamat i ki jing e ki jing le ha ke jing em ke jong ki ha ba ki don ha pedeng ki jing syate mrau jong ki jing mlien ki basnio Ngi aingu bakakam ke jong kendrat pedeng ke jing persyang ke jongi ngi i ke jing kerku ke jong u kaba u udan bat kerku ingi kum kabalang habang yo ban trei ban yalap ya ke gospel bat ban ai ke jing kershan ke jing ai mensim ya ki wei pat ki badong kam ya ke jing ram ke jong i kum kabalang ho ai lembah kering kapor ngakwaru ban yathu shapi ya ka revival jong snam arjan rio kabalawan banja po kabalang ke jongi bat kani ke jingja kalalong ke jingja kabanginum la ban kelet lanu ru bat kaban long bat kaban sa jingkan mau po laga jong kabalang bat kaban yaine haka history jong kabalang pateng la pateng haba ublai ulawan bancengo kerpang yang ikum kabalang hakaba haga artrik ubenai September arjan rio ublai ulapha umunsim bukut hapo lakajang kabalang bat shibun kimensim ki bakoror nadu ki baret bat hadu ki basan kilayo ia kajing pentamai bor ban kilayo ia kajing kelah ke bamut bat kila yoru bat IT thamai la ka jong ke jing em ke jong ki shout try bat unong pen em jongi uji sukres hagatai hautai usnam arjan rio arjar nyo nyo i ba ke yeng mani kislai da kinongwan jeseng nadu bestri bat hadu plau yeng mani bat kum ka balang ni aingu ba nadu utai usnam arjan rio hadu mentah nginang yo ban beteng ban pelok ya kan ke jeseng tuai revival manla kesni monde ho ni aingu yo blai batat hadu kani kisni ke chungi komta u blai hi udang ye tre ban pha elo jong mun siam hala ke jong kabalang bat kershan ban ai boringi kum kabalang bat ngim don jing artetien wa uhi unang yo banangai pentamai sa shi simpan yangi kum kabalang lembah kani ka revival ka ba udang don ban iPad sa hisien hangi kum kabalang ni hangu yo blai
bakum kabalang ngin sakot syaga jingdam shispa arpusan senam ban nakamta kani ngidang pen kare ban rakhi deki program ki baper ki bangi dan ban pendam ban ngin sayo ban rakhi ya kani ke jingdam shispa arpusan senam haus senam arajar arpusau lemba kani kapor na sumpa ban ya thuru hapi ha kani kapor bakum kabalang ni aingu yo blay oi kila don chibun ki syakri ki bakoror kum ki pasar bar ki temen basan ki balai ki jing syakri ki bakoror hapok la ka jong kabalang lembah kini ki senam ki bala letno bat tat hadu uni senam upamenta kum kabalang ni dan nyongut ki pastor ki badang ai ke jing syakri hala ke jong kabalang bat nakini sangut ki badang long aktif bat arngut ki dei ki pastor ki bala syong thai henry kini baro arngut ru ki pastor ki badang syong thai ki bala syong thai ki dang ai ke jing syakri ki bakoror ke jong ki hala ke jong kabalang hoi kum kabalang hauni snam arjar arpuar haka lai potri ubnai January ngilayo ban pelong ya ke jingjit temen basan bat hakabau blai ula jubam ya ki jingdwai ki jongi hakabang ngilayo prangut kirangba ya ki balayo ban ordin ha ke jaseng presbytery kabalalong ha balang presbyterian pentor umkra ha ki tarik khat pra hadu arpau ubnai February bat mentah nalor kini ki prangut ki bang ni layo ki teman basan ngiladan arpu ingat kumba kalong mentah kabalang kalanang roy ha ke jingbun brio ban kalanang yar uput usam ha kabaki khun jong kabalang kiladan ha keleng ke sor shelong bat kum juru ha kapsar bat kumba kalong mentah ki khon jong kabalang kidan nriu hajar praspa nyupu saumut ban kirir khot niadan lai hajar arspa arpuingot hoi hakabakat lu ni aingu yu belai ubala yalam bat peniat ya kejiat lenti jong kabalang nadu kabasdang tat hadu mentahi hadu katni utrai ulai rap ingi hapedeng kijing bat kijing le ki babun ki bangi ngila dai ban ya lingba ngila wan ruai bat ban ong kumba ong unong ruai sam ha ki ruai sam ki basis pa lai ku mensim jonga tukar ku yo trai ku mensim jonga tukar ku yo trai bat baro ka bahangai ka kerteng baku chong ku mensim jonga tukar ku yo trai bat wat kelet yi kijing le ba jong baro bat ngin ai mensin yalah kabalang ban ong kumba ong ka Deborah ko mensim jonga tunang yat dakabor ublay unkarku nakamta ka burong ka jongo